Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. U Cristiano Ronaldo u la nang jan ban ïoh rah biang ïa ka Nations League ha ka sien kaba ar hadien ba ka Portugal ka la poi sha ka final. Haba mynne ka step phyrngap ka la lah ban pynlem ïa ka Germany da ar la kawei ha ka semi final ba nyngkong. Lyngba kane ka jingjop ka Portugal kan ap pat ïa ka result kaban mih na ka semi final kaba ar kaban ïahun hapdeng ka France pyrshah ka Spain mynta hi ka miet ha ka por 12:30. Lada phai sha ka jingïalehkai mynta ka step dei ka Germany kaba la lam khmat lyngba ka kol na u Florian Wirtz ha ka minit ba 48. Pynban ki ar kol tang hapoh 6 minit na ka Portugal ki la pynlong syndon ïa ka Portugal ban pynlem ïa ka Germany da ar la kawei. Ïa kine ki ar kol na ka bynta ka Portugal la thep da u Conceição ha ka minit ba 62 bad u Ronaldo ha ka minit ba 68. Kumta lada jia ba ka Portugal kan jop ïa ka final kan dei ka sien kaba ar ïa ka Portugal bad u Ronaldo. Namar ka la ïoh rah ïa ka nam laduh ha kane kajuh ka tournament ha u snem 2019. Ba lyngba katei ka shi kol ba u Ronaldo u la thep ha ka minit ba 68 ka la pynlong ïa u ban thep 937 kol haduh mynta bad ka mission 1000 kol jong u ka la nang jan nang jan. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor. Te haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.